Kalong Jesu tu kemen menai ngu ublay namar kene ka por ka bokodor ka ublay ukwa ban penan kame ka jing im ka jong abet ka jong phi ya ka bangila ban don ha kene ka yeng ka bakentang khot ka jong u kalong ka jing kemen yang i wei ban yo i ka jing bha ka jong u paman la ka sngi ka jem ka jong i hapadeng ka jing excited baro bat scam nya ya kene ka jing im bokodor ka jong i kwa ingi ru ha ne ka por bangin yo ban ya slok Jyrwa bangin ngap ya ke jing shisha ya ke boblei ukwa ban kren ha ke jing em ke jongi. Pau je sungu ipi baro ke bapoi shakani ke jing shakri. Pat karmen skam ke boblei unpundan kam ya ke jim ke jing yu wei puai lang ba jong kan ke shakri lang ba jong kan ke jing shakri ke bakodor. Mat ngin mat ya ke jing long. Ya ke jing shaman siem ke jongi ling ba ke bangi shashkor ke benta jong ke jing shakri. Tin ke jong play ka glum kene kapor ka pen kan mau ingi ke jing shisha ka bo ka ongkum ne suk uta ubriu bachania bayasa ha ke jing tenju naba habala tenju ya u un yo diang ya kata ka pan singat ke jing em ya ka bau turai ukular ha kita kiba iet ya u en ai ngulang ke jing duai ngini pai jing duai kalong ke buram banango ya ma play ha kene kapor ta ka jing isnei ke jang ma wan ban ra ingi wei puai ha kane ka yeng ka bakhoi ke jang ma blai mi dan ka dau blai ban kren yengi ha kane ka no pai jo kane ka sngi pada ba man kren na blai ai ngin sha skor na mar me me wan kloi me wan pada ba me wan ma me blai ling ba jong me khonu jisu ban trei ka jing em ka jing ban ya thu ya ka jing shisha ka don ru ka jing shisha ka ba man ai ya ka nong ha ka jing em ka jing yu puai bangin yo ban khet yu so jong ke jing em uso jong ke jing em bam jekot kat kum ke jing le ke jongi pen bit do ringi wei pui kat bangi dang dan na po kan ke yeng ke bekentang ban ngi de dwai ru ba ke ji isnei ke jong ma blai kan yo ban pendai la ha ye ki do not ki jong ya blai baba ye ki jing shakri ki benta jong ki jing shakri baro ling ba jong ki Jingrwai ki jing Duwai ba puli ka tin ke jong ma blai ban ke basam ek tin ke jong ma Kenong kebor ka jing em ke jangi mangila shisha hablai bania em nam ta kaburam ke jang ma bat ye ka jing long kentang ke jang ya blai ai bagna kebor ka bangi don banyo bania slok chipor kanong kebor ka papendap do men sim bakoi na bangi duai kini bro keteng ke jong Christ amen nyo ban peteng ye ke jing shakri jong ye ka por ka ba ngini yo bania ruai ye ka namba Jyrwai sauspa kat wei but san spa arpun ru na bakamrem saus pa kat wei san spa arpun ru na bakamrem hei kilok mi kalama bakawe haneng kenong yarap kilahajan ngin sajop keleng lakas lem kerhem katma kan salak ke hok uyalam ujisu jongi to ya kemen lok yang skem bangadon rengkat ong ujisuhi to penher kaktin syaboneng hot dalei leiru adin ke bangdap ban ruai ya kene kenam buat Jingrwai so ba man khot message ar Sawkmie ban Pule nak tin ke jong blai ban Nongialam yangi chika jing Duwai ni yo ban ruai kenam buat sauspa khat wei bat san spa ar phun riu Hey, kilokomi kalama ba gawe aneng kinong yarap ki lahajangin sa job keleng Soy tan
Yengskem pangadon pengkan ong uji suhi topen herkak din syaboneng oi dalei leiru lagi pengkitong usoy dangin yatur syaki ya le ya ilai woman dengan pet syaki Yengskem pangadon pengkan ong uji suhi topen herkak din syaboneng oi dalei leiru Ikalama ba tangkawit ngam kentu Duwai Ayun Nongyalam yakomen Jingiaseng Iathuhkana Yengskem pangadon pengkan ong uji suhi topen herkak din syaboneng hon dalei leiru lakas lem kahem jorgatwa kan salah kahom uyalam uji sujongi to yakomen Yengskem pangadon pengkan Jesu yalam topen herkak din syaboneng on abandaya Aswa ya kabangin sayo ya kabanilit lang shoblay ak Jingrwai ngan pen puli katu kani kibenta na kani kaktin ka im ka jong blay ya kabang laban syam na ka kitab ka jong Daniel kalanong ka banyo ka dekat ka bakat lai bat ka bakat saw na ka kitab Usekaria kalanong ka bakat saw ka dekat ka basaw na ka gospel ka bakat ka Matias kalanong ka ba arp saw ka dekat ka balai po ka balai puai ka kitab jingpen pau kalanong ka banyo ka dekat ka bakat san bat ka bakat riu bat ka bakat duduk kalong na kani ka juhi ka kitab kalanong ka ba arpu ar ka dekat ka bakat ar tengni singap bat syak skor ka ketien ka jong blay ka ongkum ni namar unong di unam let kalasyu syakata ka baladi wat la kidang imru naba kani ka jing itu pau ka dei yau tau pajba jongka baro om don uban wan phai pan lemni on om don unu uban pen klan yaladi hakajing bam hok kajing im jong u kilaput katuroi bat kilapen kre baro henry om don uban let syakatma
Namar ke jing bitar jonga kalong. Halor upat ba jongka baro. Hak kita kesengi ki kejat jong u kenyang halor ulum ulip. Ubah persya ke Jerusalem syapang mingi. Bad ulum ulip unka napdeng jong u syapang mingi bad syapang sepngi. Ti kan don ka tem ka bakraw. Ti siliang ulum kan ria syapang syate. Bad siliang syapang syati. Anda kumtati kadak ukun ubriu kan pau habneng. Ti hangta kijaj benriu barok ka perthai. Kin ya lenyar lempat. Habakin yo i bawan ukun ubriu. Aku jingiat nanti ku jongi ku terai. Namar ngintep. Aku nak kepor je ke pameman wan ku terai bapa. Andai madon kanong nak kau tahu way pa way ku kenrat bapa. Kenrat ngida Duwai pat ngida kerpat. Pamani snai ya ke pameman yalam nak kau tahu jongi ku terai. Oh ngis ngoto ngeloki pre ke betelat ku terai. Bonsin ngelendat jame ku terai bapa. Kaktin ke bangikran. Kalendat jame ko try, kakam ka bangile, kalau persya ya kaman ka jame ko pa baba.
Ki jengmot ki jeng perkat ke perdan ko trai. Kalong percaya ke man ke jama. Andai ko panghilang ni wana kemat jama ko pa. Ngi duai bat ngi dekerpat. Ya ke jeng penkot ke jama ko pa. Dagas nam ke jama. Panghilang ke Vietnam ban syukri ma. Lengba jok ni ke por. Sipore te trai ngin syukri ma. Andai sipon ke por. Berki ke jeng sngoba jok ni ke jangan dekat pertai. Nai trying itu ay. Paman penkentang no yangi. Bahkan dekat por ke bakador. Kalau ke por ke jama, ya ke bangingin mahai. Nadu ke donot pat ke mensim ke jangi. Kenrat nak ke bakum ke dekat por. Ngiwan rak kerpang nak ke balang ke jama. Ya ke pamam lai bet pan peniang halor ne ulum hang dekat jaka. Badahoi kalalong ke jengkerku. Nak kita kita bon kita para mensim kita kodor, kita lawan ban syakrilang, hakan kita ying kita kentang, ia kita belasnak nang, ban mane ban syakri ma, try kerku ia kita kam juga palang, kerku ia kita project jongka kita try, berke ia kita banging itu, kan long nak kita beram, berke kerteng kita jama. Kerku kerpang ko pa, nak nang serai juga balang, nak ki pasor ki teman besan ko try, bat kumjuru ko try, ki rang ba balang, ki balang ke ketiga man ke ketiga diang, ki nang rap lem ko try, nak kita bani rapan pentulun lem ya ke shaltem ke kam ke jama, manda kerku kerpang ko try, baga kami di balang ke jongi, kalau ke kami di balang ko kan rat bapa, ya ke bau mensem jama ko pa, uyo ban sensar, bat ban kilalut ko try, belang ke wei ko try, nak kita ke jingiaseng perang juga kam ke jama ke kenrat bapa ngi duai kerpang ru ko truai nak menta kirempe yang kristan ki badana pau podu sam juga balang pat baru kumju pelong yang ikilong yang long sam kristan ki banot ban yang ke jing sisa ki banot ban kran ko kenrat ki banot ban pla bau jisu long truai leng bagi kam ban leng bagi jing le ki jong iko kenrat bapa ban leng baju kata kan long ke sakhi kan long ke siti siki wai pat ki pampat tep ke me Kristan, kilong ki yeng ki bakin jam sem, ki ba me ko Jisu, malong kle ba nong sensar, jo kilong yeng long sam Kristan, bat katahi kan man raya ki, bakin ngat, bakin biang ya me ko Jisu ke jingem ke jongki, bat bakin tep biang, bom don da ko bat kalat, bat kalenti ban lajem, lait tang da ko biang, ya me ko Jisu, ha ke jingem ke jongki. Kenrat agak bakum ke dekapor, ngidwai kerpang, nakam tagi seng ki badan po juga balang ko try, mendekir ku ke kenrat bapa, nado ke jiseng kentai, nado ke senior society, par ke junior society, mendekir ku ke kenrat, yakin Nongialam jadi ki seng ke baper, bagi nang yo yakin mensim, ban syakri, ban yatrai, syarham, yakin kam ke jama ke kenrat. Kenrat bapa, ngidwai kerpang ru ko try, bamana meno ko pa. Nakam tagi para mensem ke bakodor. Ke apa ki jeng mlen ke basneu ko try. Kalaban ya kaman ke jama trangis ngaukian nak menta joki ngidwai ko pa ya ke jeng gendok ke jama cabang ke pap kak pat ke jeng besar bakin kala ke pamat pat bikin pedang ya me ko Jisu ha ke jengem ke jongki ngidwai kerpang ngikan mau kerpang nak menta ki bapang ke bisitam ki bana yeng pada hospital ko pa trai ngidwai nak menta joki ngim dan bor panlei nakai ke bangingila ngiwan ra kemat jama try medalang jublai menen menta pat sedeki bam jukut bat medang leru yaki jo ki kamba ko pa hadu kan ko no phaisi bat yaki ni ki panangwan try ngi kerpat kumba memalong ko try badak jingjam nam juman pen khia ngi duai ko pa ngi kerpat ko pa yaga ti ko jam snam ko jama bahkan serpai kan serpot yaki ni jing so ki jing tharbaro kindu kindam aga gertaing ko jama te Jisu kinyo khia kenrat ngidwai ru ko try nakam kita ki mat ya ki jinge le ki bon ya ki ban mat ko try ki jengket ki khia ki ban ket ko kenrat bapa try ngidwai pamandan ringkat pat ki ko try malong blai ubakular
Bat ublay uba pendap ya kekular. Mong tu wan nang api baru kita tat bat kita kaya kejikit dengan pencam ya pi. Try rap ko pa. Bagi ta kita mahadi kijing ket kita kaya lagi long dono ada kita sim. Hakijing bot kijing berkat kejoki. Bagian pai sama ublay uba kular bat uba pendap ya kah. Kenrat ngidas ngok man namar kini kapor. Ya kabasa katungan ni por ko try. Ngin sayok man yo snow ya kijing sisa ka ktien ka joma. Ling bau syakri u ko do joma. Kenrat ngida duwai pamandar ringkat batu ko kenrat. Try ulong tang briu ko kenrat. Oh, ko kenrat kijing sawa kan mi na u ko try. Ande kijing pen krek, kijing pen krum, kijing pen bet, kijing pen biang, kilong nami ko kenrat bapa. Ngida duwai par ngida kerpat na kam ta jongu. Baman ra ya lau jong syakri. Haka kamera penang ke jama ko pa. Mana pen leyu dau mense mo ba ko jama. Kenang bagi kenten barok ki pamina na syakri ba ko do jama try. Ken mi da kabor ko try. Ken mi da kapor ya ka mania ban ta ku kenrat haki don not pat kemen sim ke jongi ko try bat bangingin nang la ko kenrat ya ka ban bat ban ya ka lenti ke tidur pat keman ko coba bangin nang ru ban krek bat bangin tep ru pamalong blai uba ai nong ya ke jingle ke jongi ko kenrat baba terang idas ngok keman namar pengioban khat kerpat ya ke kerteng ke jame ko pa bangi don ya ke jingat ke beskam bami ko pa mios mes ngap ya ke jing ke jing nam ke jing kerpat ke jongi ling bajani kapor badda ke pamap no kilat ke jing bakala ke babon ke pamam syam ke jing ke jongi ke bangi ko pa bon sin ke pen snow se kaman ke coba ndai man klat bat snow ya ke bongok ko pa nama kini barok ngipa ke kerteng ke jong Jesu amen. Ngidan ke jingkermen bo blain kerku ya ki kenten nak keten ke jong blai rangkat ba ki jing duai kan ke por kum ko balang ini obat pendep di kam jongka ka jeseng kan thai kan long tang suai kan ke jeseng Nongkren inong ikong Iathuhkana haga jeseng jongka Senior Christian Endeavor Society haga por sanbaji Nongkren inong Miss P1 swel haga arpusau tereng amit balang kadai ke jeseng pedang balang bat weng suspension ban pulis dang mat Duwai iloi masta kieleng do ban keli jengkeli itmen besan DK Kharsandi haka arpanyo tereng ka si sejang ka jeseng pedang rudukhan ban pulis dang mat Duwai iloi masta PNCM ban keli jengkeli temen besan FM Khasantiu haga ni si triban wan kata arpupra tereng kadai ka jeseng sakramen haka por post teng step ka sakramen ka jeng pen baptis haka por shibaji ka sakramen ka jeng khawai trai kani pat kalong ka jeng pentip nakaliang jong ka KGP Assembly ka KGP Assembly kelas dang bantai ya ka Young School Kieslan Secondary School kawadan hal Lalitpur District Kathmandu Nepal nadu ka arpoi tarik Disember 2008 ka jinglot bantai ya ka school kanlong kumba khandai phau lak kapisa kawaladon hadu menta kalong laifusan lak kumta ka jingdan kam kalong sa sanfusan lak tengka ka komiti balang kabla long ha ka khanyo tarik kalai kot ban penbana ha ka ni ke jeseng ka pamenta Saphi baro ki parabangai apen sngobha ban yaraplam an I donation syakani ka kam ki parabangai ki badan jingtmu ban aish syakani ka donation pin sngobha ban ai hakinong syarai jong ka balang halani suwa jong benai April jong nusnam arhajar arpuwe ki jingai ngu ki bengila lum haka khatsau
jing aingu ya ka bangilai yo banno hangte ka sunduk te khman ngan karpat I master uji rent thiang in sungobhaban penbintang ini Duwai. Kokpa jong yu bahab neng sen patrai ban bandam khamar sajak bakho je jong me. Ban aingo eme kanar be de mar chi ji snai jong me. Ya ka bam ladon kat bat ngi ki por baro jong chi im jongi. Bat kerpang em tang de sngi kini ka por bakor ya bangila ban rong kini ki yeng pang tang jong me. Nam ta ban syakri ban mane ban buram kereng bakho je jong me. Bang ya aingo eme troan ba ki ke baro jing le bahas bon jong me ji im jongi. Tentang ini Duwai mem isnim dan kat bat ni begini kapor juri jungi ame ye ke bro mis pendam bata bedang sa kamtam ke kapor ketin ke jong me isnim dan pensum sel jong musim ko jong me lo syakri jong me ye ke bro men samin sintor jong u kilang boleh lam musim jong me ma kilang cingker khu ye ngi we pi barok ngi dan ke kapor nam ta mengilak ban yang hakis ngi por barok jong jing im jungi da kapor jing lam ko jong me Pai snaim dan kar kumjo try, bela kejong ke balang kejong me, nado I pastor, ibadi ban pej ban kami kakam kejong me kejong ke balang. Pai kiwe pat ki pastor ibadan lang, apa jeng ke balang kejong me. Kumjo try kita mentebasan, kita kajong ki komite balang, menilam kejong mensim jong me, ban kejong start jeng champagne, benang lama pentelun kesentem, entak jeng lama gospel kejong me, hakis ngi por baro jong kejong im jongi. Pai ngi Duwai kerpang kerabi Namtaki dekat apa je kebalang hiwei pai baro menengi pensyaj bor jong musim ko jong me kerpang ro namtaki long ying long sem apa je kebalang jong me wat klet memendor dekat bat ki menengi kerku ki benta baro jing im jong ki hakimat baki musim kumjo ane ko por troai ni wara ki jing ai ki berit ki jongi ni Duwai me misem pen kentang ki awal ki long ki berit namtaki jing kerku bekrau jong me ke bagi wara ki ko por isnai men kerku ki bakin long Kiba dap kerhai terakhir tak jemban penunkam ya kekam ku jong me leng baju kini balang hak balang sa penunkam kinu kini bentang kerku ki makin roi kin mandek jing kerku ki bakrau ki jong me isnai ban sngo sa skor kan Jyrwa na par ma bakal tuna plat jong ik mensia mis par paharo ngis kai men sa skor mencoba patrai mangi pandek reng dan partam jong trai penuk nim jongi nadu menta batu dola kertaro amen. Iran kapor bangin syashkorek tin kap em kejong blay, but blay unde trei plag jim jongi way puai kat bang idang man sngap ikak tin kejong u, bahkan long kejikar khu ya kejong em kejongi, but shwa bangin poi shikane kabenta, in yok manias shimbenta ha kabangin Jyrwa ya kanamba Jingrwai kaba shispa shipau tak nak batamai shispa shipau nak batamai, kisingi kipohar ke yat stat lajan Poi artan patrai jisu unwan shaperthai unwan shauno ithei sotti kibastan bayepen kre kleman thai dalele ala no men wan ko trai la no men wan ban pendap ktin bamela ong ala no men wan ko trai la no men wan ban shimti no yala ki jong in yo ban Jyrwa ya kanam ba Jyrwa shispa shipau Den lajan poi artan patrai Jesu pun wano bertei pun wan shauno ya kitei satiki pastan ayai penkre leman time dalele ala no men
shimtino ya lagi John kidak kishin twai Jisu uladep yatu kasyong hangi pan bishar ayaki kasge haunai hagelur lapu kidak haka jinglong reu man reu he alano men wan go try lano men an pendeptin bamela alano men wan utrai lano men wan pan shimtino ya lagi Jisula kren shai bahagiski adu opkan manbun king edukan man krian kulok bait tungin trei in oman Donya piyang asakin dian alano men wan utrai lano men pan pendeptin bamela Shimtino yala gejon. Ini Duwai. Alano men wan kalong kajingkeli kajonga kajongi. Kamdei kapor kajonga, kamdei kapor kajongi kalong kapor kajong ma. Betang belai betip ya kata kasengi berkapor. Kejipen krek kajongi kalong kabadon kam. Namar kaktuin kajong ma kekren ya kini kejing shisha. Kaya tu ya kini kejing shisha berkakwa yang iban jubab hakane kan nok pai jo kani kasengi. Ba metemen wan. Bat men airu kanong katkum kejing le kajongi. Pen krek ya kidok nuot kejongi hakane kapor belai. Kat bangidang ngap ya kaktin ka baem kejong ma. Ya kasur ka bakan jablai kejong ma. Amen keli. Ngalakloi. Ngalakloi na em. Mewante ban lum lang yangi. Kum kipaila bakodor. Yarap yang ingin jubah pakane kapor. Langan don pan sengat na em hakata karui. Kebitanat ya kebamen sensyar kajing em kajonga hakajing em kajing iwei puai maringi tips kam andak turoi penengkan sawa ngi barho ngin salait no syakata karui jisu ngi songho ya ma bamalait ban kre ya kita ka yeng syong ne pulet syong ne kadai ka thong ka jongi kadai kajing angnot ka jongi kadai kajing pan kre ka jongi bangin yo ban mat ya kata karui itunan hakita ki pulet ngin yo syong bat junom ngin long lembat ma pen bedor ngi wei puai ai bang isngap ya negak tin ka ba em kan pen kela ya ka jing em ka jongi kan kta kerpang yangi pat ngin mat ya ka jing don rongkat ka jong ma shilen ter bolo jong nong penem ngi duai ni pro ka teng jong Christ amen
Aingo ya kena kepor. Namar ke barok ke jipen krek ke bakerpang ke jong blay. Namta ke jing em ke jong iwei puai. Hakana kepor. Ku blay yaki nong syrai ke biit ke jong i ke balong ke pastor. Teman pesan ke jesungu juru yaki dekat ke komiti balang ke bedan hakana kepor. Ke long kepa ke long kemi ke kon samla. Jong ke balang bat rengkat ke bedan nak por barok kumjuru ki para banget ki bana ke por se ke por ki bejuit benwan bania selok hakane ke yeng ke kentang khot ke jong blai ke don ke por ke bau blai utrei pla ke jim ke jong abat ke jong pi kata ke por ke long ke por jong ke jingnya selok pat man bagi poi hak yeng ke jong utrai man bagi wan hak yeng ke jong utrai don ke bor batrei pla kata kalong ke bakta kerpang yang abadi pi pada bangi don ke yeng ke jong blai ka don ke jeng long kerpang haka kermen scam ba pi wei pui bia don ke por kalong ke jeng penpoi ke kerpang ke jong blai kadai kam dei ke accident kadai ke por ke bau blai pun krek ya pi ba pinmat ya ke jeng kerku ke jong u lingba ke jeng don ke jong pi haka ke por sungu ika program komiti Balakan mau kerpang kena kepohar banyok manisiem benta. Bat kalong kepohar keba ublay udan ke jempen krek leng bah jong kena nok pai jong kena sengi. Bat apa upen krek yang apa dia pi kalong ke jempen krek keba kerpang. Kalong ke jempen krek keba kerpang nomor kadan ke jing shisha. Naduk nak kemat kebala Duwai. Bamisa jar Sawkmie siem ya ke benta. Nakakten ke jong play ke Jyrwa Duwai. Lapan kan mau ya ki jing shisha. Bakadon ke jing kraw hakana ke jing em ke jongi. Bakata ke jing kraw le singi la banong. Kadai ka final countdown ke jong mangi wei puai. Shimet kadon ke por ya kaba ublay. Lingba utrai Jesu. Unong hanga barapi. Haka kitab jing penpau. Hakalanong ke baar puar ke dekat ke bakar. Hakmi ngawan kloi. Bat kanong jonga ka don lembat. Bat kanong jonga ka don lembat nga. Bat ainong haway paway baro katkum ki jingle jong u. Kalong kay kabang isungo yo blay upan kre. Yakin kay baro. In modori kita ki hajar snem ki balalek. Yakabaw blay utray pla. Lingbaw senran jong ukon jong Jesus Christ. Lingbaw jong Yohanes. Kata kajing pen krek ka janai ke jong blai ke long ba. Ha kajing yalap. Ha kajing persat bor ke jong umen sim bakot yo Yohanes. Kadon kajing yalap ke jong u. Pada kata kajing yalap ke jong u. Kadon kajing pen rengkang par. Pat kajing perengkang par. Kalong ha kajaka. Galak ban ong ba. One of the toughest terrain kepadon ha kaduriau agency hapat mas. Kalong kapor kabae. Kalong kapor kapa syurkai, bat kalong kapor let's say, lada bangapat maping idon, hakata ka situation kabakum kata, ngin surrender no, yala ka jong ka jing em, syaki weipat ki bohor, jong ka pertai. Aingo yo mensim jong blay, aingo ya ka jikasan bor ka jong blay, msyam la ino yo Yohanes, pada kata ka jing elam bestat ka jong blay, hakata ka jipen krek ka bajanai ka jong blay, ka don ka jipen krek ka bakenjamen sim. Bangam mapi hakni ki por laringi Pule hakni ka kitab ka jeng panpau jong Yohanes ka don ka jeng snow le singi labanong ka jeng snow mayan ka jeng snow ping ka jeng snow ma bat le si ka bangi snow lengo teng habangi Pule yakani ka kitab ka bakrau ka mayan ka jong blay laran para akti hakni ka por kat nongut ki baju snow ba ban Pule ya ke kitab ke jempen pau jong Yohanes kan kam sitam sibon yang i bangin lech kan ka pang kalong kai ke pemayan kata bat ki ke ki badan hakani ka kitab jempen pau kilang ki pemayan ki pla bat ki bajiliu kata pada bala da pelet jemut ya kan ka kitab piapan Pule kambon sen kap pelet jemut kam ai yakapor kapakentang shoblay kanang bau blay un pelit yaki kay barok un
un weng no ya ke baro bakah ke jemut ke perkat ke jongi bat un pen kre yangi banlong ke badon ke jingkermen bat ke jing shai leng ba jong kane ka kitam jing pen pau ya ka bangi kham tep kham bun hakaktin nongwei ka don ke jing esrem jong ka apocalypse ngila ban ong ladang patai khindiat hakaktin nongwei the unveiling of events prophesied in the Revelation ngila bang the second coming of Christ ngila ban ong ru the end of time ngila ban ong ru the end of life on earth ngila ban ong ru hakawai kapang the global destruction kidon ke ba sngau shurkai man berkat ya kan ka tien ya kan ka kitab ke jong blai kidon kum kita rengan ya thu ya pi kan ka por wat nam sngau shifting haba pi pledge kan ka tien ke jong blai kidon ki jepen kre ki bajanai ko bu blai pun kre nam ta jong ba jong pi ka baneng kong ukwa yangi ban reveal ban penpau ukwa yanga ba ya fi ban unveil ban weng ban plit yaka ukwa yanga ba dia pi not to conceal amdai ban buri yakan ka jing shisha bat ngan itu ya pi ngan pen slur ya pi ai men sim ya pi kan ka por ba pinat pule yakan ka ten ka em ka jong blai ya ka jing mayan ka jong ka bat pin mat ya ka jing pla ka jong ka katu ka ne ki jing don ka jing kerman ka jing ka jongi haba pule yakan ka kitab ka em ka jong blai ka kitab jing pen pau hakaban nengkong ka pra kong ba u Jesu ulang u alpha u omega u badon bor khatsan ka ba kong ka jingjop thiau yau tau mrat klau ka ba pau ka ba shipau ong yau satan ban bret ka pung ka ding junam la junam puai khat nyau ka jingkular ya ka jong ka jingem puai sau ka yatu ya ka jingkular ka jingyat no ublei ya ki omat ki chongi puai iwei ka yatu ya ka jingkular ya ka beneng ka batmai manuban mes ya kini ki jing shisha pikwa nem banyo ya kini ki jingkular ki jong blei ki badon lengba jong kani ka kitab ka baem hot nyumala don ki boru ki bapen baba pi pule kani ka ten ki jong blei kam de ka ya kani ka kitab ka jong blei kam de ya ki barit ki baria kam de ya ki pajba ki pajkar kalong ka babakla ngan ong ya pi ngan pensilor ya pi bakane ka kitab jeng pen pau ka jong blei kalong ka badon kam namar ka don ya ki jing shisha ki bakrau bang mangapat mapi ladang ilangam jileu ya ka ngin scam haka jinget ka chongi kisnam ki banangwan ngim la ban tep ka e ka banja ya ka jing em ka jonga ba ka jong pi ki don ki jepen krek ki jong blei ki jepen krek ki ba krau kata ka ba pila ban yo leng ba jong ka ni ka ten ka ba em ka jong blei ka jepen krek ka jong blei kalong ka jepen krek sdang nang ni na pertai sdang ka jepen krek ka jong blei kalong yanga ba dia pi nang ne na ka pertai bat andangi sedang pan scam ya ka jengai ka jongi ya ka jing shania ka jongi yo blai kan don ka por laki wan ki jing ki ba kat no pai shi ka juk ka kitam hakala nong ka ba kat lai pin lap ya ki jing shisha ka por ka jing ya ka thai bro ka we ya kren ha yau tau mrat klau un reu spa reu pon reu uban wan sha ka pertai kalong kai ka bas ngau trim ka bas ngau surkai bat kan long ru ka jing long salansar balana pim pediang yau tau number lada kalong haka salamat jong pi la nek tikaman ka jong pi kan don ki consequences ki bas surkai kata ngin ngam juleu shak ka ten ka ba em ka jong blai rung shaka khot ka ba shaka kani ka kitab akal nong ba khat lai bat phin la ban pen scam ya ka jinget ka jong pi ka jingya dei ka jong pi bat u blai ba ka perthai ka nom ya ban tu no ya kani ka jinget ka jong pi rai ka perthai kan usaitan un pet na pi bat ka bor ka chong blai
กันยอบันเทรยกันจิงกันจองพีวัดนำสงาวเชียบติงวัดนำสงาวมาวัดนำสงาวอาร์ตตินดอนกับ courage ดอนกับจิงสโลร์ดอนกับจิงอีดดอนกับจิงสโนสแคมบัพินปุเลยากันกับคิตับกับกันจองเบลยกันลองกับจิงกระคูยังอาบัดยาพีบางอินดังยาอยากกินกิสงีกับจิงนังในชักมัดringkat ba kajipan scam ke jong belai badon kajing kular ke ba crowd habang itip ya kajing sisa nakan ka kitab ke pemayan ke jong belai kane kenok pai jangan ka sngi kan pen phalang ngi shiki chakan ka benta habang iplet barabar ke bible kam shitam lada kiwan kine ki kitab ki ba kam shapreng laki wan ki kitab ke ba kam shapreng ngi jenjar baban plet hari la tu song priu ka kitab Genesis kalah kloi ba ngisulem no napas dang jo kaslang ngisuplet tang ka to kanik tali kisla ngilapoi sekalenong ke banengkong ladang yang ka kitab jing pen pau kalong ru ha jo ka dur ngisdang na ba khadu jong ka page ka cover ni plate khatu ka ne ki pages ngenap ya kane ka kitab ka pamayan ke chong belaiคำตำhakan kan no pai sngi ublay ukwa yang abad ya piban plate ya ka jing plate ka batang komba laisla na ka cover penlap ya kane ka dekot ka kten ka jong blay kapan penwai no ya ki baro kapan penkut no ya ki baro haka jing tho ka ba habakut jong ka jing tho haka kane ka kitab ka ba ka jong blay nginap ya kane hakalanong ka ba ar ka dekot ka ba khat ar ka ba yathu ya ki jing shisha ka ba crow ka ba jisu ukwa ban yathu yang abad ya pi baka don kata ka declaration ka jau ka jing yathu ka jong banong no bang hakmi ngawan kloi bat kanong jonga ka don lembat nga bat ngan ai nong yo we pwe kat kum ki jing le ki chong u ka declaration ka ba syai kedar ka bamdan kano ka jingka serngeu habangi declare mangi ki breu lese dan ka jingka serngeu ka basngau artatien batip kepada dei kepada long teng ki declaration jongi ki jing pass orders ki jongi teng mla ban execute mla ban penlong na ka eirma ka dau jong kani ka dau ka baken japur thai reha kane ka declaration ya ka bangilap kan ka tin ka jong blai ka long ka declaration ka jing ya tho kepada syai ba bang hakmi ngawan bat ngapen kre rengkat berkata ka jingwan ka jonga ya ka nong ka badon hanga hau Yesus Christ songo yo Yesu ba pudeng jong ka jingyat lenti ka jing ka bakum kata ka ba uyanes udan ha pudeng ka jing jong ka jing ka jong kadon ke inspiration kajing ai mensim ke bakam kerpang ke bakam pela bat ke bakta yo Yohanes ban yo ya ki jingkular ke bakula ke ba ujisu ukular ya ki jingkular ke basngau tanhan pada bakadon kum kene ke jingkular ngakwa ban ya tho ya pi ya ki arteli ki benta ka banengkong galong ka jingwan arsin ke jong utrai Jisu. Let's see, ladang ya keren ya kane ka subject ka ba ki briu baro let's see ngila banong bonba na pleng jongki ngiyo snow ya kane ka topic ya kane ka pang ya kane ka lenong ya kane ka subject ka ba crown balada menta pi Google hapo jong pi search engine jong ka Google pinlap pitang masong second coming of Christ pinlap ya ki links ka ba let's see ngam tip shu daki kat no spa pat kalaban poi ruwat haki hajar kadai ka subject ka ba ka perthai ke kren bha kini kisngi ya kata ka second coming of Christ ka jingwan ka ba arsin ka jong utrai Jisu but hapdeng jong ka jipen snow jong ka perthai labon kiling sapo jong ka Google rela duna kiling sapo ka jinget ka jong abat ka jong pi bat kalong gai ka ba syurkai kini kisngi balada kata ka jingtip ka jongi ngitip tanga kani ka jabing ka jongi amma ka dot note ka jonga ka jongpi kalong ka mensau shibune bangin tip baka don kata ka jingwan ka jong Jisu ngisutip tang naki website jong ka perthai am bangitip
na kane kan Nongkren kakten ka ba ka jong blay. Pai si kejeng sisa kakten ka jong blay. Sibon ki benta ya ka bala krensyay ya ka jengwan arsin ka jong Jesus Christ. Pat habas dang jong kani ka kitab ka bamayan ka jong blay, ka kitab ka jeng penpau ka jong blay, ka kitab ka bamkwa buri ka jong blay. Yathu akal nang ka nangkong ka dekat ka banyaw kong ne hakmi uan na kilo. Bat kakmat baro kan yo yau. Bat kita ru ki balasum yau. Bat ki jaj benreu baro jong ka pertai. Ken ya lenyar lempat namar jong u. Kumta shisha. Amen. Kata kalong ya kabaha hakalenong kaban nengkong ya kabau Jisu ukwa ban persat menzim lengba jong usenran jong uyanes banto ya kanika jing shisha bahkan wan kapor kabanga u Jisu ngan wan batabangan wan kamdon kano kajing buri hakano kadur hanrei ngan wan akilo bat kajing wan ka jong u kalong ba baro ki jat benriu jong ka perthai kin yo i rengkat bat kita ki balasum yo larang ipet ya katai kapor ya ka balasum la sa na pnau Jisu kilong ki jiu bat ladak pet ya ka kapor ka bamanta mano ba sa na pnau Jisu lesing la banong mangan kong bakren na ne ka padiam ngalang balasa na pnau Jisu mangi kibedon na ka kapor lingba kikam kijongi kijengmot kijiperkat kijongi ngisa narpna yau Jisu nang penemba ide jongi mangiru ngin sayo yau Jisu anda uwan hakata kapor rengkat bat kil kebala itu akan kapor mataya sebuah utho ya kejing shisha hakalanong ka arpusau ka dekat ka balai pau ka utho ya kini kejing sha ngabha wong kemne anda kumta te kadak ukonu breu kan pau hapneng te hang ta ki jaj beru baro kin ya lenyar bat lempat habakin yo i bawan ukon ubreu hakil beneng da ka buram ka bakrau kumjuro la tho ka jo kani ka ten ka ba ka jong play lamba jong lokas ha ka arpuai arpunyo ong kamne enda kumta te kin yo i yau konu breu bau do wana haula ha ka bor bat ka buram ka bakrau. The second coming of Christ kalong kabalong powerful kadon ka buram kadon ka glory ka jong play bat kadon ka power ka jong play ha ka jengwan ka bahar larang ikin mahaw ha ka jengwan ka banengkong ka jong Jisu wan na kasem kulay haka jenglong red banom yo tang bansyong haka yeng basa kalong ka basngusen kalong ka kay kabangim sngaw langit bakat ukon jong ublay unwan sa kana pertay hapo ka jenglong dok ka jenglong red bat ya ka ba enkentaj de baro ka jengwan ka baar ka jong Jesus Christ kalong ka ba so special so powerful so glorious kapag kidan kaburam ka jong blay kabang nginam laban ngau to nginam laban syampang na kapor daytat anda kata kapor bangin yo i ya kata kaburam ka jong u ngin samat ngin sa yo i ngin sa yachem ngin sa yo i bakat no kadon kabor kabakraw bat kaburam ka jong blay bat kapenlang yang ibaro kibadan kata kapor ngin ya lenyar ngin ya yam bat ngin ya lempat kalong ka jing surkay yang abad pi bahaka jing wan ka jong utray ka jong i kandon ka bakum kata kapor ka ba nda wan ka buram ni dan ka jing surkay ha ka jing em ka jong namar balay ha ba wan u Jisu ha ka sin ka bar un wan kum uta us em bam jukot us em jong ka bor anam dan syo da ka weipat ka jingwan anam dan syo da ka weipat ka karakteristik Rai wan rengkat bat ki angel ki jong u banlang sisa ka jimpen kenyo ya baro ka pertai men na ka ba utrai tadai bansa nar pnayu u kadon ka jingdum ka ba syurkai kata kat ban pat ru ya kato ka temple arliang
Pat kata ka jingdum kladon ru ka jing knyuk jumai. Pat ka juk kepar ka jing mi pat ka jong Jesu. Kladon ka jing knyuk jumai. Rehe ka ni ka jingwan ka baar ka jong Jesu Christ. Kalong ka bakerpang kata-kata. Kisenran men bahak bak ya pet Jesu. Habo lakiu no syabneng katkum kikam ki apostol ka ningkong ka lenong ki dekat. Ter naduk pra baduk kat wei. Ladon arngut ki angel ki bawan ya tho ikisaran ki jong u. Ong a pia pet yau nu Jesu balakiu syabneng. Un saban biang hakano ke jok kedur kumbau lakiu mana kata bau kiu haulum olip un wan ro hakajo kapor hakabor ka bakrau ka jong u. Ya tho ro katkum na ka kitab usekharaya Petba kitab Sekharaya kat sau bat sau kaya tu ya kana kajingsha te kata kasngi te hakata kasngi ki kijat jong u kin yang halor ulum alep ubamar persya syapang umar persya ke Jerusalem syapang mengi but ulum alep un kat napdeng jong u syapang mengi bat syapang sepngi te kan don katem ka bakrau te silyang ulum kan kenria syapang syate bat syapang syate bat silang syapang syate kata kajeng krau jong kajengwan utrai Jesu Christ banwan hyar haulum olep kat ban kat yolum olep kalong ka buram ka jong blai kajeng krau jong ka bor ka jong blai kadon kajengwan ka ba arsin wah banyetho yangiru bakata kajengwan arsin ke jongu kalang shisha kaba plakat kata namar haba wan arsin na kajengwan jongu katkum kasiti sikenong Thessaloni ka basau kanru kong naba utrai unwan hiar na beneng bat kajeng risa dagaktin sawaw angel rangba bat dakaturoy ublay bat kita kibayapu Chris kenyami pat haswa kata kaway pat kapang habaw Jesu uwan ringkat bat kituroy jong kabeneng kituroy jong kabeneng lesi hakasin kaba uwan long brew siya kana kapertay lesi ngelaban ong ki Jyrwa tang jong kito ki angel ringkat bat kinang ap lang brot kadon ka Jingrwai henry hakani ka jingwan ka baar kabalong kabatik na ba kalong bakaturoy ka jong ublay kan sawa bat ngilak bat mudur ladu Jesu uan bat ki angel ki jong u katno ka jing kenyo jong ka percay ngin mudur ka ni kisngi beramba kat ka jing klan jong ki bor jong ka percay pet sekari Russia pet sekari Amerika pet ro tanga kari ka ba padakanya kari India ka jongi ong bandawan utrai let's see ladangi ong ba ngilalong sisya kita kibakenja kibadon kabor banile persya yu let's see ngilaban ong nginjen dala banile persya Henry M kamdan kanu ma kabor kabala banile persya marbaro hakata ka jingwan ka jong u kin kenyo kin lenyar kin yan lempat kata kalong ka jingwan ka jong utrai pataba uwan kumta kamdan ka wepat kabor jong gani ka pertai kini ki global powers ki badan hakani ki sngi ki bamenta lesi ngila banong kila download kitop ki man ki nuclear ki wepat ki benta jong ka jing jong ki defense ki jong ki andre haba wan utrai Jesu jongi hakata ka buram hakabor hakajing krau ka bor ka jong u anam dan manomanoro bala baniale persya haleluya kadon kajing seru kalau kajing kemen yang apa dia piban yo i bau Jesu udan kajing penkre ya kajing wan kajing u ka bapla kata pat rengkat pat kan kajing wan kajing u mangahabat mapi ladang idang ya don na kata kapor kanlong kajing ladang idang ya don na kata kapor kanlong kajing kemen Handai ladak ngim ya don show hakata kaporu kadon kanong kabau ayangi way puway ya kabah yo iya kani kanong kajong kabau ayangi kidon kinong giba compare nakaway shakaway pan ngilaban ong babalay and pair yanga ubakum ni ubakren hakani kapor balay and pair yanga ubasyong hakini kisuki balay and pair yanga basyong hakini ki ben balay bakan pair kadon kanong kapaper kabau ay katkum kajingle kajongi amba kalang salansar kata
kata ke jeng ainong, kata ke busket ke jong ujisu kanamlang salan sari berha. Uai kat kum ki jeng le ki jongi. Ngin ya perkat. Lada kadai ke por yang apa dia pi. Bangin perkat ki ki jeng le ki jongi. Kan long ke jeng penim yang apa dia pi bangin mat naduk kan ke por. Persat mensimu belai yo parah jong u Jacob akalanong hakane ka benta ka tin ke jong belai kat kom ke sitiu Jacob ka baneng kong ka bakat ar ka dukat wang suk utau breu bayisena bayisha ka jing tenju nabah bala tenju yo unyo diang ya ka pan sngat ka jing ya ka bau try ukular ki bait ka pamer ka don ka pan sngat ka ba ujisu ukular bata ba ukular kita ke baong ki bayisha haka jing tenju jong kane ka jing ki jing tenju jong kane ka jing daitang anda playat prang lingba jong kini ki jing tenju jong ka jing pin sayo mat ya kata kapan singat ke jong ublay dan ka way na preng ki jing kren ka bang you have to pass through tribulations kenang ba pin poy sa katay ka perfection ke jong blay mi dai ban yat lingba ki jing surkay ki jing jong kane ka jing ngin poy siya ka way pat katay ka pang ka jing penjanay ya ka jing ka jong abat ka jong pi kalong ka jing kali yang abat ya pi ka ka por bangi habangi mat ya ki jing tenju ka jing ka jong kat nongot na preng jong ngi yang scam hakanong rim ka jing siya ngi yang scam hadu ka bakot nyat rengkat lembat kaktin ka jong blay kala da krenshay kyong ba daitang kita kipayay na hadu ka bakot daitang kita kiban laj pada kaktin ke jong blay lar pipai ba kani ka kitab kamamayan ke jong blay naduk kal nong ka bakat lay pinyo iya kipor jong ka jinge kipor jong ka tribulation kipor ya ka ba kiwan kini kipor jong ka pertai ban ya tho banong ba utau merat klau undan ya kabor ka ba plah ban job ruwat ya kibanget kata kapor ka jing job ka jong uya kibanget kalong ba un airu komandro yaki demandro yaki ban shim ya kadak nreus pa nreu pun reu lada kalong ka shalamat ka jong pi lane da kalong ka kti kaman ka jong pi lada kam dan kum kata ka dak ka pi pennomla ban thiet lane ban de kata kapor ka challenge yang abria pi ban ong Jacob ya tu ang ne uang ba lada daitang kita kiba yat leng ba jong ka jing tenju jong ka ne ka jing kila ban yo diang ya kata kapan sengat Jacob ya tu shushu ka basan yo uang ba namar kata tu sya islam ko para bangai hadu kata ka jingwan ka jong utrai ha kami ubarep up kami yo sok ba koridor ka kandau udai ups islam tat endah un yo diang ya uslap ba menshwa berbakadu kajing ai ap kajong yo try kajing ai ap kajong yo try kalong karuot ya kajing kalong kabainong ya kajing kajong abat kajong pi unong rep u ap kami ya utau slap banengkong banai ban pentengen ya kajing thong u ap kami ru haba unwan uslap ban penbha yo jing thong haswa bun sayu so kalau ngro ke bau blay ukwa ban keren yang abrapi kat no snem mentangi lalong Kristen ladau blay unyau ya kisnem ki jonga bakini kisnem saupo snem tam ngalalong Kristen ngala seiso nem ngala juap nem yauta uslap ka jingkerku ka jong blay banlong ka jingkerku bat hakabakut ngan ap nem uslap ban kliap no ya ka jing ka jonga na ka pertai kalau ngejing keli yang iway po na kapor pila ju keli jing keli yala de pila ju ap nem yu uslap jong ka jipen kya haba pin sdang ban ya shem baru jisu bat coba pin kliap no coba kan ka mensim kan let no blay pipen kre nem bau tau slap bakadu unwan ban tap bat ban long ka jing kersoy mensim yang abad ya pi kalau ngejing keli ka bau try Jesu Kristus ukwa yang abad ya pi banong waruban kren lang baka kitab jing pen pau hakal nong ka kat sau dukot ka bakat lai wang mga layos ngau ya kaktin na peneng totho suk kinong yap kabayap how try nado menta shisha ong umensim bakin yo song thaj no naka jing tray mina jongki naba kita ki jing le jongki kya bot rengkat bat ki
Kani ka dekat. Kalau kau way na pren ki dekat. Ki balai men seme shibon. Ki banget. Lada ka dei. Haka no ka memorial service. Kani ka dekat kalang kabadai sbiak. Ban yarap. Ban pen klan. Ban pen tengen ya ka yang kasem. Ban ai men sem ro. Ya ki banget ki jong belai. Lada ngin kali je kali ala de. O balai ni kemen na bangyap. Lada ngiap barabor kalang kabae. Haba yap. Kajing sdang kajing kejongi kalong ki berangsa kalong kiam ki jamat ki pedang ki pat ke donon ki balamat ken ki sngi kajing yap ki ba ki baton kat no ngi pedang ngi pat ngi pra ke donon bat kat no ngi pat ken ke donon kejongi kalong pat kajing crow kajing songo you play ne kapor we to yang abar ya pi bang manga bat ma pi ngem dai banlong ki pat bat kiba pra bat kiba pedang bat kiba ngausi ka donot ka jongi habang yam nam harba u blei u ai ka kanong ya ka bangin yo ban shong that no na ki jing trei ki jongi na ba kita ki jing le ki jongi ki long ki ba dei dur bat kaman ka jong blei u pola bo tho shikinong galatia nriu nyau ang kumne wacha ba an shukor ya pi and am shukor and am shukor yo blei Namar yakini ki ai kai ru ubri ubet yakata ka ba ubet unyo ot ru naba utau ba ot naba utau ba bet hakado jongu nakata ka do unyo ot ya ka pot henry utau ba bet ha utau mensim unyo yaka jing ka ba bam jukon arjat ke Kristen ki ba don na ka por mangaban mapingin e kali je kali ya de hakano ka kete keringan lada pi bet hakani ka do jongi ka papot katang surung hakato kalom jing tap nrupot kata ka do ka jongi kalakut no hari ladangi bet hakaba kenjamen sim katakan kalong kaba anda ngin sang lek nang ninda pertai ngin sauto yaka jing sisa bakat no ublay udan lem don kabanga bakat no ngaklan kana ka jingat ka jonga habanga tip anda ngan lek nang nena sla pertai ngadon ka yeng shong ne haneng ka yeng shong ne ya ka bau blay ula pen kre nam ta jonga ba jong pi bakanam don shu kanu ka jingpang ka jingyap ka jingjau mat namaru blay unyat no ya ki kmat ki jongi ya ka jingjau umat ka jongi kalong ka jiso kemen ko blay upen kre yang apa dia pi lingba kani ka jok ka kitab nyau khat reu kong kenom than shu lemne sliang shu lemne ka sngi kanam shu yaki lemne ka no ka jingshit naba utau kon lang brot uba pedengga khat un sharai yaki bat un ya lam lenti yaki shaka pukri ka jing em baru blai unyat no yaki jing jaw mat baro nak ka khmat jongki kat no kalong ka jing kmen yang abadi api ba anda ki yap ke bahaya ngesam ngim jaw mat namar ngitip bakila lech sekari ka baitenat ka bausan syaru try Henry lada mangaban mapi ngilabet ka bapot yakane ngiyam ngilenyar ngaken mau idon iway baying jongi iba hakajing te hospital jo ihap lang kijing pang diabetes kibala jrong kisnem imla shuban klan namar idon kerhai kaspa bata kajing bombet jong bombyang jong kajing yadai hakajing yadai ka bakin jaman sim yaksad itu apa penduai kam don show kajing ngam jong kajing duai haban pule ka ten ka jong blai kam don show kajing tengan haba piaslok kam don show ka banyat no ya ki umat nyarangkan mau shen dang shen nak kendiat ki benai perlok nak balang jongi habang yelek ban ye duai bifah ruai ke tu Jingrwai anda poi harudwa Jordan jing shifting what I can one hapor by sitam ilajan khat satang kendiat kenta Jyrwa ya kata ke Jingrwai balam yang atrai Jehovah pilgrim leng ba jong ka pertai ngangatulat mame toyalam tin ya na tinis ne ngila ban ruai ne mabang idon na pergi jing jong ka jing em ngila ne madruai lane la dangi jauh man dah kejing jauh mat bakin jadok bangila bet hakan dia kedok ka bapot ka jongi kalong kejing sosi ka bakrau yo blai nginam laban duai nginam laban ruai nginam laban don kejing duai habang idon kejing tiap pang ki jongi mi haban wat yelade hakan ka pang idon namar bala dau blai
uya bagi jeng bet ki jonga kilang nga kapapot jong kani kadok ngalayat pat kani kadok ngalabam ya ki jeng soba ngalabam ya ki jeng soba jong kapurtai kajeng seliang kani kamet ki jonga kajeng seliang kani kamen sim ka jonga kamdon ya kata ka kajeng ka bau jisu ka pen kre nam ta jonga ba jong pila ne banyat ye kumat ba pipang Pila nem banyat ya ke umat jong pi apa pidi pi bam pila banyat nem ke umat jong pi apa pingam sikit drugs pila banmat banyat nem ke umat jong pi apa pi IT ya kan ka dok jong pi hakan nuti jong kan pertai mla dalele lane pila nem banyat ya ke umat jong pi lada ka jeng sarong rublei ke jongi kalong ka babat ya ka jeng ke jong aba jong pi ngenom la dalele ka jeng mat ka jeng nyat ya kan ke umat ki jong apa ke jong pi kidai ke jeng mat ki bakarban ki jongi baladang ya aitilot show play ngin mat ke jeng nyat ke jong u pada boblai unyat no ya ke umat ki jongi kanom don show kano ka jingyap ka jingpang ka ba kenja pertai ublai pen kre yang apa dia pi ya kum kini kita ki jeng ainong yang apa dia pi bangila ban yak sah kan ka jingyat lenti ke jong abat ke jong pi sungu yo blai haba wan lang bau kun jong u kwa ban dia tho ya kene ke jing shisha bah kata kajing long kajing ai kerpang ke jong blai yangi kalong kajing ai bangin nam la ban ngau tho kan no ka krau lengba ka kitab jing pen pau kal nong ka ar pho saw ong ne bat ngalai i ka khat badan ki ba shong halor jong ki bat la ai ka jing bishara ki bat ngalai i ki mensim jong ki ke bala krai kle bat nakabenta ka jing napta ka jing playu Jesus Christ bat nakabenta ka tien nu blai bajar ubam shem lamani ya utam marat klau lemni ka dur jongu kem shem la pdiang ya kata ka dak halor ka chalang mat jongki bat halor ka ti jongki kite kila bat kila senshar lembadu Christ 1000 snem kata kalong ke jipen kre ka bajanai ke jong blai kata ka sejar snem ka jing senshar ka kerpang ka jong Jesus Christ ka bau kwa ban pen kre hanga ba pi kwa ne ban mat lepa menta hakane ka jing ka jong pi ka man la kasngi ne pinai ap tat ya kata ka pohor ka ba kanwan da ka wei pat ka pohor ngin yai pen kre na mahar ba ladang yai pen kre ya kata ka jing pen kre ka jongi ka ba man la kasngi ngin yo mat ya ka bor ka ba pla ka bor ka jing senshar ka jongi lembat ukres kita ki 1000 snem I can sedang lupa nangabat ma piman la kasngi habang iya hakane ka pertai na mahar ka don ka jing don kam yang abad ya pi bangin le kumta kalong kai ka bangi sosi banyo i apreng kini kisngi bah pedeng ke jeng don ke jongi le si kum ki kristan le singi don na kane ke yeng ka bakentang mangawak kren nangkong now new pulpit kane ka por le singan don ke jeng syak penrem hakata ka sngi ka bakado ya ka bah ublai un pen kre leng ba jong kata ka ding ka bakrau ka ding ka kendok badu kendok ka bakrau ka ding ka bom julip ka bayatu ikan mahu ya ka jeng sisa arngot ki kon jong urang ba lingdo eli wa dan na katai ka tabernacle hang tai shailo habak ki dan na ka kam lingdo jong ki pitip ka ai ka bakile ki shang hakmat ka senduk ka jutang ka jong blai ya ka balabo kerpang ya ka jinglong kerpang le singila banong ya ka balabo ya ki artli ki tablets ya kumjoro yo to kiu jong ka mana kumjoro ya to uding do ya ka bau aron ulasan bat kalong kai ba jembok kerpang ya kata ka senduk ke jutang ke jong belai ki breu ki ba ban ap ya senduk ke jutang ke jong belai la ya tho akten ke jong belai kat ko ka ban nengkong jong Samuel pin pet ka lenong ka ban nengkong ka ba ar hadok ka ba saw pin lap ba hap deng ke jeng don ka temple ke jong belai ke jong ki la ya tho ha ka ba ar ka lenong laong ba ka ka ba kilek maki haba kile kipen jengot ya kan ka met ka jong ki da ka ba kipen dan kam baklah da ka ba ki thia robat ki ken thai ki bawan chi ka to ka temple mangaban ma pingin kli ala di ngidon ha ka temple ka jong blai
kan ni kamet ke jong pi kong dot nut jong ala ka tengit temple jong me ai kan long la pila Jyrwa ya ka da ka jing shep ting pila ruai ya ka da ka jing shamen sim la pila Jyrwa pila juyet kmi na melody bakane ka met ke jong ha ka temple ke jong play kalau ka ba khoj patabakan habakan kliap no na kaneka protai kan long ka ba bidor ban kiu shau play na mar ki angot ki kon jong une ulingdo eli haka jing long ke jong ki hapdeng ke jing le yakan yam lingdo ki le ki pop ki bo kraw pat ka wan ka pohor ka bo blai Ukraine ki uang ba ngalakwa ban penyap no yaki bat hakata ka jing plan ke jong blai kalau dan ka thma bat ki Philistia bai pida pet ka lenong ka basau ka khot chipau bat ka wai ke tho yakan ka jing sisa bakini ki kon ki jong blai kini ki lengdo ki jong blai ki beladi ban bat ya ka senduk ka jutang ke jong blai kila sya job kila sya kini bat kila sya penyap mangabat maping ini keli jeng keli ala de bangi ngilabat ya kali senduk ka jutang ujisu la khot yang abad ya pi ngilang ki bakerpang ula khot yang abad ya pi ngila sya pen kentang ngila sya pen baptis ngila yo bani shim benta ruh na ke sakramen ke jong utrai ngilang ke senduk ke jutang ke bakot ke jong blai ladan keni no ya kata na ke jing em ke jong pi kan long ke ke basyur ke namarba ublai unom yale junam badu breu lada mangabat ma pingem pai sublai ublai la kenchai ngan nom yale junam badu breu ngan sha yo breu bonyat sekalenti ke jong bat nda poi sakata kalenti ke bodai banyat kumbala long ye kini ki arngot ki kon ke jong eli ka ap setang ke por bau blai penjaga tma persya ikinong shun pada bagi Philistia kila job kila dehi ban shim no ya kasenduk ka jutang pad bala dehi ban penyap no ya kibar arngot pikwa na musaitan un penyap yang ha badia pi ne pikwa ban penkre ya kan ka jeng em bakan nong ka jong Jesus Christ rong hakari itnat bau sen sharu try ngan lai poi enda jing tray lawai ngan don pan siat nem bala pendai da klur ba pernai ublai unyalam un kerku un penjaj bor yang abadia pi wei puai bantep bau Jesu udan ke pohor bonwan pakai pohor ke jong ukalajan par bau unwan un ainong yang abad ya pi ladang idang don hakata ke pohor ke bau Jesu unwan ke jipen krek kalong ke pakerpang ladang dan syuru kan nong yang abad ya pi ngin saya mipat ngen saya mipat bat ladang ngalayap no haswa ki kon ki jonga ladang ayap ngangan yap no haswa jong kini ki samla hakata haka jing mipat hakata ka jingwan ke jong Jesu mangangan yo ban kiu shwa badu try Jesu regi jipen krek haka ka por ko longba hakari ka bai thanat ka bau sen jaru try pikwa ban le ayu pikwa nem bakani ka jing em ka jong pi kan long ka badon jingmot kan ka jing em ka jong pi kan sei so lupa Nongruai shaman semurwai hakabalai spa papuai wangba ngandruai ki Jingrwai sakata ka sayon namar nang ne ngala krek lupa pila krek lupa ban ruai ki Jingrwai sayon nem namar ka kitab jupan pau khat sa ha kitu gal nong ka khat sau ki dikhat wei ar ki to ya kitu ki sispa sab sau hajar ki ban ruai ya kitu ki Jingrwai ki batamai ki Jingrwai ki batamai badai tang maki banang ban ruai ki Jingrwai ki batamai mangabat mapingin ya pen krek lupa nama harba ladang idon kisur ki baso tenat kisur ki babang aingin ya ruai ya kita ki Jyrwa sayan bah hakata ka peneng ka batamai hakata ka jing ainong ka jong Jesus Christ ngin long ki banang ban ruai ya ki Jyrwa ki jong ublai un penan kam ya ki jing em ki jong pi ublai nang yalam ya pi ublai pen krek ya pi bakata ka jipen krek ka bakajaman sem ka jong kan long bakan nong ka banwan kan long ka jing kemen ko Jesu an ai ka jing em ka jong pi ublai ta ka buram ka jong amen nyo ban duai kindian mesha ingia blai ban snap ikan ka ktin ka ba em me kwa ban kren ingia ka pora blai ma memen wan pat ban shau ingi man airu kan nong hangi wei puai yarap ye kini kisngi ki ban wan nang ni shakmat blai ken nong kisngi jong ka jing pen kre kisngi jong ka jing pen bedor nam ta ka buram ka jang ma blai yarap ye blai ngin nam pen le no kom ki kon jong eli ki badon ka temple ka jong blai kat ba ki kam ki jong ki long ki kam persya
ya ke jing long kentang ke jong ma blai wat nom shabu soitan unong shun jongi un wan ban penyap no yangi un shim no ya kata ka ba kentang na kane ka ba kentang ke jongi ya rap ingi ablai ngi nang ban pen kre isne ablai men kata kerpang yangi we buai ai ngi long ki kun ki jong ma pada ba ma ablai me wan ban slok ban ngi jisu kren hangi ngin shashkor namar ngi tep bakaktin ke jong ma kalong ka don badon bor kalong ka ban pen ma yangi kat bangin ang yat lenter kini kisi ke jeng em ke jeng shem yangi kombangi long nang pendon kami kan ke jeng em ka bakodor ke jongi pat yarap ingi hablai bangin nang ban ai tilut manakas ngi kam janai kam jan ablai yame kam jan yame na bangi duai ni brok teng jong crest amen. Ai ngo ayo blai na marke ki baro akaba la man pendap kan ke por kalong ke jisungo ayo pi baro ki bala yo bani shimbenta kan ke jingi slok pat ni kerman skam ke blai un thau thmai ke jim ke jong abat jong pi abang itep bau try un sawan un pen kre ru ya kanong kata kalong ke jim pen kre ke jongi ngini yo ban ai tilut ya ke jing em ke jongi man la kasngi ke jing em ke badan jingmot ke jing em ke banom pen le no ai ni don ya kan ka met ka temple ka jong blai ai bakane kan long kata ka daw yangi mangin yo i bo blai ukwa bani rwai lang bat ngi ya kan number Jyrwai ka ba praspa ba sauspa propusau bat sauspa nyo punyo sauspa propusau bat nyospa sauspa nyo punyo hakari itanat ka ba usen charu try like point da jing try lawai de jing ai plabat nong pen em ngalong ngandan pan singat ne em bangan pong ngandan pan singat ne em ngandan pan singat em bala pendai da klur ba pernai da jingleit lawai haying syong ne ngan poi dan em ka pan singat ka ba pernai haden ka ba penwai haden bala wai bala da ban wai kan ke jingrwai ngi so baban kerpat itu membesan it's a blue thumb ban pelat ngi jikru bat penwai kan ba saus pa proposal
nyan nem balapen dan daklur apernai enda jing len la wai haying chong dengan boy don em kapan nyan apernai ajing ken bom lahong undaya ungan shem pan ai tiki paila bagordor jing sukatagari ganang bang nang janai bat kapan nyan burom bapernai ngandon pan nyan em ngandon pan nyan em balapen dan daklur apernai enda jing len lawai haying syong dengan boy don ni em kapan nyan apernai Ni Duwai. Ni aingu eme atrai na kabenta. Kani kapor kabakodor kabamela aingi kumupat lang ujome. Ban mani eme ban syakri eme. Ni aingu eme na mata kaktian kabakhuit kajome. Kabame mela ai peneng jungi lembau syakri ujome trai. Ban penkan mau yengi bakasngi kajingwan pat kajong trai Jesu. Rengkat bat kila o asun beneng. Hakabani iyu nakabakut seduk kabakut jong kasun beneng. Kalajan kumba uhi guna penbena daladihi. Ayarap ingi atrai ban penkre elade. Penginlong kibriu kibakkemen hakata kasngi kajingwan pat kajome. Ban yasyam bat me bat ban leit bat me ban long junam bat me hakahima kajome. Ayarap ingi kenrat kat banginang yat hakani kaslakndo. Kabadap de kijing tenju try bangin yaine ban bat scam ye kijinget kabangila syania ami bat ban bat scam ye kijinghikai ke ketien ke bakhut ke jome bada ka buai no ru tu ai bagajingai kabadap biang ke bakarhai ke jong try bad nong penem be jungi Jesus Christ bola penbena bo ula jan banwan ke jingi ba ke bamju kala ke jong bleu kupa lamba kejing yaslok kejing pensyai kejing nyalam bat kejing aibor kejing mensim bakhut kinda syong kerhai lambat ngilang baro kibalay sngo yakani ka khubor hakani ka por bat lau syakri bula pen sngo peneng jungi yakani ka khubor ka yeng ka sam kejong u bat kumjuro kirunget kepada hang ni bat hakeleng setelah kepertai minta bat hadu halakataru amen.